Ngi na kukin hun jong ka New Trap Integrated Territorial Organization hito sengkemi ngishim kane ka lat ka buk share ban ai khublei Christmas ya phi kinong song jong ka bri New Trap bat jong ka jala hi bro ko wei kumba yangi ki khon Kristan la hikai yangi ba hagane ka ayom ka de ka ayom bala pha yu tau trai kan rat ban wan chane sla bar thai khnang bangin yo ya kata ka jing im ka bom jukot pat kum ka jinget jong bro hi kiniam nang ba wei klong snam bangi dei ban long ki bas ngolem bat ki dei ki ban yarap markelyang tengi kermen scam ba how news nem thamai uban wan ngin yo ya kamet ka bakoj ka bakhya bat ki kam ki jam ru kin yaj be ngin yo ai ngo ai dem yu blai bat ngin yo buat ya ki kam ki bangin yaj bangin im na kalenti ka babej ka basuk bat ngi kermen scam ru ba bro ki paj ba ru kin yar khe da ka bakmen how news nem thamai uban wan tangata hi khublei shibon imslam gabri New Trap bat imslam ka state Meghalaya hi baro oi Christmas basuk bat snem thamai bakmen yapi baro